Election MP Shiteng Samoy, Kaban Salongshan na benta ka Shillong Parliamentary Constituency, kan pair bha la da nujor bat ke election house nam 8,000 kusaw na mar ba ki paidbah kilayo ba nujor lot habaro kiliang ong president jong ke NPP East Khas Hills ba given million. Ha ke jingikran bat kilat pathai khubor uni urang ba deru MLA ka Sora constituency ule thu ba ha u 8,000 kusaw ki paidbah ki khamno shakaway kaliang Henry mentapat haman ki jingalang yalap election baki let ki yoi baki paidbah kim shongshit shuh kumba long haki arsnem baladam malong menta naduh bangla dapat declare ye candidate onu benai pemerintah nilai iba nakaliang jong ka party om ta po is kasal district Henry keleng sodo ki committees bukheroke berkunju kinongkit kam kilalong aktif hapo ki constituency level ki bukheroke bangiyo iru dangshen hapo ka is kasal district committee jungit ni iba ka public meeting kawai la dapat penuh tepo melimru ka tayo pladep ni iba ka response yung paidbah khamta makaniga kinti ka pemerintah kelap herpak lebak mynshwa arsnem alja apsa te ni sotu kawai ka penta ka bapongsan kalomba nakaliang jongi kum ka party ni dan boksi ka de ba hakaniga kinti ka pemerintah boy ni yo yai Dr. di alel nongai kumi candidate nam taknika MP by election Lyngba beladon ke bentak bakrau bano seniang imlang sahlang boy kumi president jong khasi order society berki achievements ke bubun ke bana kalian jong i la yo i ba kumi Lyngba lano seniang sikade na ke bentak ke imlang sahlang bar hoy ni yo iru ba nakaliang jong kipaidbah kila kham sotu kham ha mynshwa arsnem alja apsa kila yo i yakikam ki bobon ki ba nakaliang jong ni ka sorkar MD ka bailam na ka party NPP hatli ki snem bladep yo i ki jingkala haki benta bo pero kaleng sodong ka jilla ki bangila yo i ba ka jilla ro klanang kham ki sejrong susu na ko por sa ko man Tengiyo iba kipaidbah mentang isotu kila kham start kila kham pay ko performance namar habakut ko mangi juong ban syukuran yaki borok kalau ko basuk rangit scam bo pun apring kipaidbah ki angno di ka kam rangit scam hoy ki wiki political parties kidan na jong ke issue kidan na jong ke agenda hakmat joki ke belaka pensno hakmat kipaidbah ne ka kham non kam kalau man ni dan kam pen ullo kat kum ka jenang lut nak lian cik pada iso tu ni mla ban jinsa araja alpusau nilai i ka jinglong jingman ha ïadei bat ka politics kalau ha to ko benta ma bangi so tu nakaliang jong ka political party ado for ki bla yo ka thong jong jingjob bobon ba ki ba kila pen snow hakmat jong paidbah kila pen i hakmat jong paidbah ba nakaliang jong ki anglut ban wala ta jingkala Dengan sotu bana kaliang jong kiru menta ki yo ya kala nongsynshar banyalam hangte po district council tengit skemba upai ba hi bakut udan ban bisar ya ka performance jong kiru hangte po district council te handai kumang ji ong hi action speak louder than words ka bangi sotu ni kamdon kam man pini ka kam om ka ktien ka ba ne se ka ban kaliang ki pai ba ki don ban kam ban bisar ka kam